kijinya shrut hapadeng ki Khasi penar bat ki jai benriu Karbi hari lum jaintia. Hadu lanu gani gajinya kenat kene. Hatu gajinya penbet ya gajinya ki haki tu kijaka kaput kanun ramo ya gajing syong suk haki te kijaka. Kublai parlok ngade ibang gitio Mauri na kebentau forefront media. Bat menta ka genti nginya le ban patai halor ka history jong gajinya ki paman la kepor haki jaga kaput bat kamtam hapadeng ki Khasi penar bat ki Karbi hari lum jaintia. Dang ha ka ar punyau terik unai lur kilami ki kubor halor gajing ya ka jab gajing pen ibor hapadeng ki ni ki ar jai ben riu. Kata ha ka shnong lapangap ka badon ha ka jaga kaput ha West Giant Hills District bat ru ha ka thain tapat ka badon ha Hamrem subdivision jong ka West Karbi yang long ha Assam. Naki video balayo lum layo I bagi pai ba ki bakentup ya kirang ba ki long kemi bat ki samla na ketega thang ke jongi kilami ringkat bat ki jrisiat ban pen ibor bat banyele persya ki tang suloi balara daki pulit Assam. Keladon ke jing ong ba ke jing yap le persya berta ke jing le ke jong ki kam dei tang da ke jri henre wat daki knam bat ka renti ru. Te balai kami ke ni ke jing ya kaja. Kedau jong kejingnya mi pat ba kam da syai Henry kat kum gitu long kubor balayo lum layat hu ba kaladon kejing pentut ya kejing trei jong ki nong shong shnong kashnong lapangam kabadon ha West Giant Hills ha kepala keno bagila syasiat da kijri ha kibrio bam itu dur khmat nashiliang uput usam kat ba kidang rap shalom. Hadian kani kalami kejing halabat kejing pen ibor ha pedeng kini arliang mamla hadu bagi pulit na kamiglaya bat Assam kilaha banwan tuklar bat yele ban tem ya jing bitar jong ki pat ba bat khangla diki banyelum pat ba dang hakini kisni ki menteri rang ba jong bro artli ki jella kata ukon rat sangma bat uhimanta biswa sarma kila perlong ya jing ya kren halor ke jing ya kaja ki jaga kaput ke bakentup ru ya jing ki hakasong lapangap ke badang shen ya gani jing ya lang lapelong ha hati. Katkum ke jing ong jung menteri ke Sarkar Meghalaya uba po lingdo. Hakini kisngi banwan baro arngut ki simbut menteri rangba jong ke jela Meghalaya kin salet syakate ke jaka ban kemi bnya ba jurib ya ke jinglong jingman hakate ke shnong lapangap. These are skirmishes that have always erupted in the past many years. But the solution here will come once we are able to resolve the interstate border dispute with Assam. And we expect that before end of 2023, the final MOU with the government of Assam will be signed, and that will have the domino effect of taking a check on such skirmishes happening in future. Tika kadau ba jong kajing shrut happening kini ki arjai penriu. Kedau hi kalong kejaga kaputa ba ka khendau ka siap. Minta la palat san pau snem nadu ba ka Meghalaya kalayo ya ka jelala jong. Kajing kam trai ba kajing kam nong genti ya ka khendau ka siap. Hapdeng aliang mamla haki jaga kaput ka deibet kedau ba khmadu. Kajing kam trai ya ki jaga ki puta ka jujabet hamman la ki jaga kaput. La ka dei hapdeng ki jela la ni hapdeng ki ri kumban shuai nuksahang ni. Kajing kam trai jong kari China ya ka jela Arunachal Pradesh bat kum ta ter. Kindiat halor kajing ya kaja kaput hapdeng ka Meghalaya bat Assam. Kajing ya shrut hapdeng ki nong shong shnong jong ka Meghalaya bat Assam kalas dang natu bala pia ya ka Assam ban pin kha ya ka jela Meghalaya kata ha usnam khat khandai spa nyopuat lingba ka Assam Reorganization Act khat khandai spa nyopuwei. Hadu minta la itu kumba khat artli ki jaka kaput ki bajumi bet ki jinya kaja man la kapor. Kata ka baki ong ka disputed areas. Na pedeng kini ki khat artli ka Sarkar Meghalaya baga Sarkar Assam ki la deb ban pinbet ya ka jinya kaja ha ki hindri tli ki jaka lingba ka jing soy ya ka soskular ngotho jingmut daki menteri rangba jong baro artli kini ki jilla menchim snem. Kawat baar jong gajinya kren ban pinbet no ya gajing na kabenta ki hindriyo tali ki jaka kaput ki badang sa kadang ya chakmat. Kumbaji kepikan mau biang sa shisien dang shen menteri rangba ka jela Meghalaya konrat ki sangma bar menteri rangba ka jela Assam uhimanta biswa sarma kilai kendu ha Guwahati menshim tayo banyak kren halor kani kamat.
Uba Paul ulaya thu bagi boba dei pet na baro artli ki jela ki joya kendu na kawai ke por sha kawai pat ban pet perman halor ke jinglong jingman ha ki jaka kaput. Nalor kini ke Sarkar Meghalaya kadang pintbit ya arajar sans pa ngut ki pulit berhadian kini ki pulit langrut kin sepenya so ya ladi berkatanat pulit jong ka jela. Shushu ulaya thu basa kat sans pa atli ki pus ha katanat pulit on sala ban pendap la shemsnem kata ka bemut palat saw hajar ngut kin penya so pura berkatanat pulit ban pahara ha ki jaka kaput. To add to the efforts of the state, I think you're aware that we are currently training 2,500 more policemen. Once this training is completed, they will join the workforce. And then 1,500 more vacancies will be filled up by next year. Kindiat halor ke history jong ka jing yakhi apadeng ki Khasi penar bat ki jaj benriu Karbi. Ke jingja ke belja ke arpenyo trek unai lor kam day ke sin ke beningkong ke belja apadeng kini ki artli ki jaj benriu. Haka arpu sau trek unai lar mentau snem shibun teli ki yang sa jong ki Karbi hakash nong tapat ha Karbi anglong kila sha thang ha ki brio ki bela suba bagi day na Meghalaya. Hashwagani ke Khasi Students Union ke KSU kila keno bagi Karbi kila thang dusman ya shibun teli yang trap jong ki Khasi penar bat khang la ru ya ki tu ki basong basa ha khanduli banlek chaki jaga rap ki jongki ke khanduli ke dega wei na kisnong badon ha shilenter upur Meghalaya pada sam ki jing ki bami nang ni kila ne kumba kat tu kat nisngi hadin ke jingwan tuklar ki bor badai pej na baro artli ki jella kat kum ke jing tho jong iwei na ki rio shempang iba Bhoktora Mauro, haus nem arajar lai, pelat saw hajar ngut ki penar ki lahap bandra no ya katum katam ke jongki, but patch nong ke bedon ha blok 1 ha Karbi anglong, but shong basa ha kashnong sa snyang ke bedon ha rilom jaintia, hadin ke jingsha penyap jong lai ngut ki brio ha ki riu ki ngatiar bala suba bagi day na kinhun United People's Democratic Solidarity, lani kata ka UPDS. Kani kala pinkiwen ya kasnong kataw ha katukapor bagi Karbi ki basa ha Meghalaya kila long kum ki ding shando bakala miru ka jingja besngosi ha ka ba away na kinong Karbi ubadang puli banong unong ya lamniam ula sha thangim ha shalong hadin kani ka jingja shibun ngut ki Karbi kila petno na Meghalaya. Nangta haka arpsantrik jong ubnai nai wing jong uju usnem kata arhajar lai ngut kinong bela ki batrei haka krem daw yong ka badon haka shnong po kendong hari lum jaintia kila syara bor bat pinyap haki brio bam shim la itu dur kman. Haus nem arhajar khatar kelami biang gejia gajah ka shnong musakya lum perdi ka badon haka khanduli ka bahap po West Giant Hills District haka ba shibun ngut ki brio kila mensaw but shibun teli yeng jogi Khasi penar kila syathang. Dang menjim snem hau benai nai wing hinriu ngut ki brio ki bakintup ya san ngut ki nong Meghalaya but uwei u forest guard na ka jela sam kila do yala ka jingim ha ka jing yakhi ka blami ha ka shnong mukro ka badan marjan bat ka Karbi anglong. Kejing ki kalami habdeng kini ki al yang mamla hadien bagi pulit na sam kila bat ya kawai ka trok kit ding kebala suba ba kila kit bi an ya kini ki ding tangkat tu kat ni kenta bala bat ya kini ka trok bat kem ya unong nya jong kani ka trok bat unong ya ram lani u handyman shibun ngut ki brio kila lek tuoj syakate ka jaka ban persya ya kejing kem jong kini ki brio haki pulit asam kejing pen ibor da boro arliang kalalam syakajing do yang riungut ki mensim brio. Kajing keli bami kalong, manu badai, manu balai. Kijing keno, kijing shrut, kijing kaja kin mi bej, na baro arliang, Henry kam long ka besuk, ban pin bej ya ka ne kajing kabala ne mentala palat san pau teli ki snam. Henry ngi kermen bagajing kren hapdeng ki he Sarkar jong baro artli ki jaka, kan long ka besai so, but baka syong suk syong shingan kan wan pai biang syakini kijaka kapur. Pila ban pasha jingmut halor kani kamat kebangi keren menta ha ke comment section hapo but what glad ban like share pat subscribe yakani ke channel ke jongi. Sashi sin ngadi iban kitiu mauri nagabenta u Forefront Media.